Haga jingle kai Saudi Pro League haprenga kenhun bathemai jong Neymar ka Al Hilal Persia ka Al Ittifaq. Henry haga nga jingle kai Neymar o klempan ni madan. Haba pai shaga nga jingle kai ka Al Hilal kala yo ban khi jar ningkong tang haga minit ka ba arpeu sau lengba Malcolm. Bad ya ka bol lai rapan bu daw Mitrovic. Bad haga minit ka ba sau peway ka Al Hilal kala yo biang mantep ya ka gul ka ba ar lengbau Al Dawsari. Bad hadu bukod ka kela step ka Al Hilal ka tam da ar lanon. Bad haga kela minit ka jingle kai ka long Maria khai haga ba baro artli kenhun klemla bat khijar hadu bukod jong ka jingle kai. Bad dei le bagini ki ar gol ba ka Al Hilal la pelong ya ka ba kan khur ya ka nam job haga ka jingle kai da ar lanon. Persia ya ka kenhun jong girat. Hagawai pat ka jingle kai Saudi Pro League haprenga kenhun jong Benzema ka Al Ittihad Persia ka Al Veda. Haba pai shagani ka jingle kai urang yele kai baken sai jong ka Al Ittihad u Karim Benzema. Uyo ban yele kai tang sau pheu ar minit namar ka jingman sau ka benta jong ka gejat ka jong badia ka jaka jong Benzema lapan mi mujili nau jota. Bad hadu bukut ka kala step omdon gino ge bala ban khi jar. Badai haga kelamit kata ka minit ka ban riu peu lai ka Al Ittihad kala yo ban chep ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingle kai lengba uro madinho. Bad ya ka bol lai rapen bu dau kante. Batang hadin saw minit ka Al Ittihad kala yo biang ban chep ya ka gol ka ba ar lengba jota ubdei player substitute. Kata haga minit ka ban riu peu nyau. Bad haga minit ka ban nyau peu lai ka Al Ittihad kala yo biang ban chep ya ka gol ka ba lai lengbau Coronado. Dei le magini ki lai gol la penlong ya ka kenhun jong Benzema ka Al Ittihad ban khurbiang ya ka nam job haga ni ka jingle kai. Haga jingle kai Serie A jong kari Brazil ka kenhun jong Luis Suarez kalamat biang ya ka nam job hadin bagalala ban lim ya ka Cruzeiro dan lai lanot. Haga ni ka jingle kai Luis Suarez ulayo ban khi jar nengkong haga minit ka ba ar peu lai nagmenta ka Grêmio. Bad haga minit ka basan peu sau ka Grêmio ka layo biang mantep ya ka gol ka ba ar lengba u Carvalho bad ya ka bol lai rapen bu daw Suarez. Bad haga minit ka ba nyau peu pra u PP u layo mantep ya ka gol ka ba lai naga benta ka Grêmio bad ya ka bol lai rapen bu daw Pitelo. Bad lengba ka ni ka jing job ka Grêmio ka lakiw siya ka kerdan ka balay haga mi ya keng point. Haga jingle kai World Athletic Championship arajar arpeulai ka balong ha Budapest Hungary. U Olympic gold medal jong kari India u Neeraj Chopra uliyo ban Korea gold medal haga ka jingle kai naga javelin throw. Haga baw lala ban kawang hadu pra peu pra pon iwei nyau haga jingle kai final jong ka javelin throw. Badula tam yo rang yele kai nak Pakistan ban na Czech Republic. Baling baga ni kijing yaw khur ka jong u yaw gold medal u Neeraj Chopra ula kelalong urang ile kai baningkong na India ban yaw khur gold medal haka World Athletic Championship.